Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Para lok riewngeit Kristen Catholic jong kejala kthang shate lami I jong kari India kilapan pau ya kejing so kendet bat kejing Sngewsih ka bakra walor kejing khlad bympoi pyrkhat jong uwei upadar kthang upada Joseph Mulen kendai puwei senam karta ubajutrai hapok ke Dibruka Diocese jong kejala Assam. Kat kum kitelong kubor lo ong bay ka met yap jong uni upadar bala her talalap haka step jong ka atun rutik leber arjar atun riu nepok ka shnong eluru ka bahap apok kejala Andhra Pradesh. Kabajangai haduk kumpa arjan 2 kilometer na kanong pa Dibruka Assam hadin bo udah suja ngai klem dan betip haka shiteng mi jong ka atun satrik leber arjar atun riu nakashnong Vijayawada hadin bo udah kiu dekat train Vivek Express na nong ba Dibruka railway station haka atun artrik leber arjar atun riu pandai sha enak kulam jong kejala Kerala. Ya ke jingkhlad no jong uni upadar na pentip pat ba syabrok ki padar ki sister ki wei pat ki reunion pat ki pat dungat jong ka Dibruka Diocese lang ba ka city baratho da bishop ka Dibruka Reverend Bishop Albert Hamron ubal ong ba ka jingkhlad bang pa ka jong fatu Mulen kala pen kendit pat pen pat ya ka dono jong ki babon ki dungat ka balang Catholic jong ka Dibruka Diocese namar uni upadar ulupan bantrei sha north east na Kerala sha Assam na usnam kat kendai span pusau ba nengkong udah syakri hapok ka diocese jong ka Jaipalguri ba usnam kat kendai span ni pusau par ulet ban traino ha ka diocese jong ka Dibruka yo fatu Mulen lakha ka dutrik ukala lang kat kendai span lai pun riu ha Angkamali jong ka Divagiri parish ka bahap apok ka district Ernakulam ka jala Kerala balapin kentang lang do yu ha ka atrai trik uyayong kat kendai span ri pusau le susuba bo ni padar ula ban khlad na kajing ha bympoi pyrkhat jong u na pok train ndai 4 la pat ban pentikna ya kur komyap jong u ong katalong kubor u bishop ka Dibruka u kat pa di kirungai ka balang ban kenmau ban bo ka jing duwai na ka benta ka mensim ka bala khlad no jong Father Joseph Mulen na ka benta ka jing chat ha jong ka mensim jong u ha ka jing sok bar utrai shi junom Paralog play shibon ya kapor chong pisno ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video